Shanu atrai balai mesa jengai tuan minta kershan yang abasmai gajing padu bertengah tanalo arong along koridor hami gasyo Shanu atrai balai mesa jengai Beteng pat pengini ruai pengini snok tilang kecing ruai ke besis pak pra. On the turoi benengkan sawah hajing mipat batu. Bila cita berteng utrai ongkan kau. Yang tahunnya lama ya kisah kami basuk hujan. Bila syat menghang kalem batu lembah.
ini ruai biang kejeng ruai ke basau spa prabhusau ne kot jeng ruai ke basau spa prabhusau agari dengan bau senja Beteng pat kejeng ruai ke san spa san poe kejeng ruai ke san spa san poe la da piwa pajo na kapo don bor hakisam la da piwa ojik pen shoy manjo don bor bakla hakasna bor patre kula agasna
Kineu rai biang ikajung rai ke san spa san pui ngakwa ngilang ini simentalang. Nada kita anjona nada po kon kon hakasam oh kon hakasam nada kita kon jipen shoy manjo kon kon raplam hakasam kon gor batrei muda hakasam
tibat ke jeng ruai ke balai spa repo pra. Putrai Jisu ang hami nashem jing su jing kwen sharon shaneng ngawat naslem dan hami nashem dan Jisu bala penghum yaka mensim jom na jing im jing men bakwan Jisu me ai hana Ruai bin berkot ke meningkong. Putrai Jisu kang hami nashem jing suk jing kwen sharum shaneng ngawat naslem dan hami ngalashem Aku Jisu bala penghum yaka mensim
huram ba kajung baro kalong yau blay namar kajung I ba kajung snai kajung u yangi ha ka ba simlay no lang ba kisnam ki ba ki ba sitom ngila yai lang ba de ripen im yangi kumne kembang ilong menta yawan lang hang ne ha ka ne kajung sing sinot ka ba ar huwei jong ka sinot KJP sinot semngi di nagaliang jong ka sinot ni priang snobhai pi baro upai lang jong blay uban na po ka sinot bat ki bawan na bar jong ka sinot ru oj ai kito ki wei ru ki para bangai na ki wei ki kenhun balang ki bala ban don hang ne bat wat ya kito ki bom sempalalong kristan ru la da jia ba ki don hang no nagaliang jong ngi priang snobhai pi ban don lam ngi ha ka ni ka jing sikri lang yo blay o ngi dam ka jing sko kmen ban yo I ba I pastor Dr. BL Nongbri balong u principal jong ka John Roberts Theological College I ban sai ka jing kren ha ka ni jing seng ila don lembat ngi menta lembat kibah yung sem. Dan nakaliang jongi pastor ngi priang pida ke jeng skukmen namar kan digapor ko pilpelai ya ban ya don lembat ngi bat span sai ke kubon ke tin ke jong blay. O ngi yo jeng tip ang ne ba I we ki nong mikmat MLA namau hati constituency ba Charles Marngal ila don rengkat bat ngi I don thang no đây đang sum haru yapi hagane por kubleshun de lembat ikiwe ru se kiba ngamla banda jer kerteng le ngamla ban yo I le de kidon hang ne tingi pedang sum ha yapi baro na ka benta kine ki pastor jongi kiba na wheels ngin sayo ka jing pedang kerpang sibit adin onda le de pan pule duai. For our pastors from Wales, we shall have a special welcome for you after Bible reading and prayer. Thank you. Yo se don ki wei pat ki ba don hang ne de kumlong in priang subha ye phi baro. Tin ka jong blay ka ong kumne. To wat phi yau trai bat ye ka bor jong u. Oh. Naklet ru by senior administrative secretary jong ka KJ pi assembly la don hang ne la yo I complet swam su ai ni priang subharu pi pastor de jing don kat jong pi kan long ka jing kwen ka benta jong ni don ye phai pat ni tin jong blei tuat pi yau trai bat ye ka bor jong u wat ye ka khmat jong u halaga sngi to kan mau ye ki kam ki pla ki bo le ye ka jing pla jong u bat ik jing bisar ka sentur jong u ngin weteng ik ke jing sekri yau blay da ka bang nirwai lang ke jing rwai ka ba ar spa ar phulai kan ya ka gospel blay sha prang sha kelen ka pertei ban roi kabalang men sim to I ban trei kin mi bon hajar na pelai na jeng dom fleu ban em na en yang ikin wan reu shaj ban ya Jeng putru padu bili kan sawahari klau doan lupat badang stepi wajing pen imbakrau kayeng baken tang trai nang tre
sa dong rim per te in say ka jing ya ro jing do wai ki rêu khôi in kiêu kum jing ai ngô ba em jing ya ro se yon ai kien rêu jing ker soi o men sem sa ken ya thi ya kan ne sem i ten nat kom kaski ken ya ro jam ha ki jing tem ka jing jot kalbari Hashwa yakabangin salet shuble hagajing duai. Ngin sha skor ki katu kane ki benta na kaktian ka jong blay. Kabangila ban shem na ka shiti shaki Hebrew. Kalunong ka bakat lai ka dakot ka bakat san bat ka bakat nriyo. Ka kitab ka jong Isaya kalunong ka baarhusan ka dakot ka baningkong. Kashiti ka jong Apostle Paul shaki Philippi kalendong ka baar kadakot ka basan hadu ka bakatway kashiti ka baar ka jong Paul shaki nong Corinth kalendong ka bapra bat kadakot ka bakandai bat na kashiti ka jong Apostle Paul shaki nong Rome kalendong ka bashipaw kadakot ka bakandai bat ka bashipaw ki kentien kiwa ongkum ni. Dau namar kata, tong ini ai kajing kenya kajing ero yau blay klem dapot. Kata kalong uso kirim yang shintur kiba pla ya ka kerteng jong u. Henry ya ka bale bha bat ya ka basam isnei to wat klet pi. Namar da kiba kum kita kajing kenya on pen snow bha e yau blay. Atrai me melong ublay jonga ngan kentiu ya me ngan yero ya ka kerteng jong me namar melale ya ki ei ke bapla ki jing sela namen barim ken ha ka jing yaine bat ka jing shisha tu yo ya ka ni ka jing mut happy kabla long ru how Christ Jesus Ubah baulong hagadur blay shimlan yo yakaban bat banlong maringkat baru blay Henry ulapan suda yaladi uda shim yakadur mraw habola jalong hagajing esrim kibrio di habala shem yo hagarukom kumubrio ula lerit yaladi habola jalong ubakongu wat hadu kajingyap hot kajingyap kading penyakin. Nabakum tati ublay ula kentiu yu bat ula ayu ya kata kerteng kabalor ka kerteng baro. Bah kata kerteng Jisu ka koksiu baro kan yo dem krup. Kijong kibah kibneng bat kijong kibah ka kendo bat kijong kibah po ka kendo ken. Bat utelit baro unyo plashna bau Jisu ulang utrai yakaban pendan buram yau blay ubau kpa namar pi thu yakajingai u Jisu Christ ubau utrai jongi bala ula long uberius pa penban ulawan long duk nakabenta jong pi knang ban penrius pa ya pi dakataga jingduk jong u Balaramen plashen na dalaga shintur yau Jisu baulong try. Batmen ngej halaga dot nut bau blay ulapen mi pat yu nagibayap on pen im yami. Namar daga dot nut ken ubriu ngej yaka banyo yaka hok. Bat daga shintur ken kaba plashen na yaka banyo yaka jing penim.
Ublayun kerku ya kajing puli bat ya kajing syaksko naga ketien kajangu ngene pendam ha kajing duai. Au blay ubau pa jongi ubah beneng. Meu bolong utrai jongi met baru utrai jongi mensim ki jongi. Ublay ubolong unong penim bat unong siu spa ujongi. Unong penlong bat unong penjanai ya ke jinget ke jongi. Ublay uba ke peneng kala ke jong ke syok kalong ke jaga syong jong me. Bat ke kendo kala ke long ke jaga yuk ke jat ke jong me. Yuan mana ingu ya me ablay namar ke jing don kat ke jong me lembat ngi. Bat kerpang bat la ke jong ke sinat ke jong me. Hagani ke jing shem ke ba arpuwe ke jongi. Hagani ke balang hangni lingkoi. Nyai ngu ya ke jing don kat ke jome nado ke mit sngi palai haga bangila don haga ni ke balang hang ni lingkoi mela don kat bat ngi ko ken rat ba ye ling ba ki benta baro ya ke bangila pendap haga jing syakri ki jongi yame bat kerpang ko ken rat ba ye mela don kat ru bat ki jing lang perkat kam jong ke sinat ke jongi haga bangila la ban ye kren ban ye pliu jing mot naga benta ki babon ki kam ki bayadai bat ka jing pentulun syaprang bat ka jing penyat syaprang ka jongi ya ka kam ka jong me nyai ngu dia me ko ken rat bayit agani ka step ba mala pelapat yang ikat ni upat lang ubala siu spa ujong me ya ka bangin yok ban ya lum lang agani ka jaka naga benta bangin yok bantai ya ka duan jong ka jing mani ka jing syakri ka jing selok ka jongi bat me ban nyai ngu ya me ko ken rat bayit ba mela don kat bat ki benta baro ya ke bangila pendap hagani ka jing syakri ka jing me bada gani ka por ko ken rat bayit ni ker patru ya ka jo ka jing don kat ka jome bagan nyai long lembat ngi lembat ki benta baro ki balangsa hagani ka jing syakri ka jing me bat kam ta me ko ken rat bayit ya ki khubor ka bangin si osngau ling ba ka jing ruai ki jing ai ki jongi sha ka kam ka jome bat kerpang ko ken rat bayit ya ka khubor ya ka bau syakri jong me udon ya ka ban bet apreng jongi hagani ka step Iker pat ya mea thrai ba minisnei ban long ringkat lem ba di pastor ibalong syakri ujong me ko ken rat bayit yau ba me melawan lam ye hagani ka jaka naga bentaban pla ya ka kerteng ka jing penim ka jong me tu long ringkat lem ba i ko ken rat bayit bagi kentien baro ya ka ban mi no naga shintur ka jongi I can long give a one naga kat ka jing isnei ka jong me bagi no ban long ka jing ku naga benta jong ilang baro ken mau ko ken rat bayit ya ka jing syakri ka bangin sa yo ru ling ba jong ka ski baki ke baro ya ka bangin pendap I can long give up diangun hakmat ka kat ka jing isnei ka jong me ken mau kerpang ya la ka jong ka sinat ka jong ko ken rat bayit na do I pastor I balong moderator jong ka sinat I badan ka jing kit ka bakya na ka bentaban penyat ya ki kam jong ka sinat ling ba jong unu snem ni kerpat ya mea try ba mini snei ban kerku ya I ban long ringkat lem bat I ko ken rat bayit lem bali kinong kit kam jong ka sinat baro lem ko ken rat bayit ban yang ilang baro ko ken rat bayit da ka baken mau kerpang ya ki balang hapo la ka jong ka sinat jome bagi nang laban yo mat ige jingger ku ge jome bagi nang long ru ke ketiga tiang ke ketiga man naga bentaban kershan ige kam ge babon ke be day bat ke jing pentulun syaprang ya ke kam ge jome ling bagi sinat ge jome shiken tin ye wan ban bukti ya ke balang ge jome ani lingkoi ya ke pemenang kerku ya ki kum ke balang nadu kinong syarai ge jongka ken mau kerpang ya ke wei bagi rempeying hapo la ge jong ke balang ge jome hang ni baling bagi jing yang jongki yang ni ke jing seng sinat kamar puai kini aban mat ya ke jingger ku ke jong me shim ya ke por ka barang sa jong ni ke jing syakri ke jongi sngau ya ke bangu ke jongi ma prubat klet ya ke lat kering kang ke palat ya ke bami meju shem ha ke jingim ke jongi na begini baro ngapa na ke kerteng ke batiang tam ke jong utrai bat unong pedim jong yu Jesus Christ ubulong ujo melementa bat shadow ki arta ba ke babam jukutru amen ni ngavai sibun bandon hangi hapleng jongi yak de por arut ki paston na kabalang kemi na wheels hakene ke jing seng te yak de por
Kaliang jongka sinot idon ruka ngai supha nak benta jongki. Benta ai sui ka jengkren pediang yakini baro arngun. We are proud and delighted to have General Secretary Presbyterian Church Will in our midst today. That Reverend Nancy Wynne Powell Davis and Reverend Hughes Powell Davis. On behalf of the KGP Synod Sepngi, I would like to express a very warm welcome, both of you, in this annual session of the Synod here at Langkoi Presbyterian Church. And I would like to express also my gratitude towards our parent church in Wales, who so many years ago sent their missionaries to all little corner of the world and brought about immense change that we see today through Christianity. And education and literature, you have witnessed the growth of the church here in the Khasi Jainti Hills. Today, we have 4 synods. The Khasi Jaintia Presbyterian Church Synod, Sepngi, alone has as many as 30 presbyteries at present. And all this has been facilitated the vision of your forefather, and we are forever grateful. We pray that God will send a great revival of its Holy Spirit, so that once again the church will be at forefront in spreading the good news of our Savior Jesus Christ. As I have said, we have a small gift for you, so I request and I believe you will accept it. May I call the chairperson of the Women's Fellowship of the Synod to be kindly present a gift to Reverend Nan Wynne Powell Davis. After that, I will like to call the General Secretary of the Synod to present a gift to Reverend Hugh Powell Davis. Once again, I would like to request you, please remember us in your prayer and convey the greeting of our synod to your church of Wales. May God be with you and guide you through your long journey. Thank you. Mentangin ni poi pat kawi kabenta kabangin yo sneu noi khbor tin dong blei nai pastor nai Reverend Dr. BL Nongbri te I pastor BL Nongbri kemengalong mentan ide principal jongka John Robert Theological Seminary I jongisa Don Balang Smith hapo jongka ulum rapleng presbytery Provisional Synod Pedeng. Thì long way ni ki pastor say la ji simentai ni kam
Bat lamar ketang adon ban ong kumne yang ilang upai lang jong blay kan ke por Shong khop ngap jar jak ka bau blay udon ban kren lang bau sekri jong u ha kan ke stand Siapan yo ya ka kubona i ngini ruai ke jeng ruai ka ars pa ar pu ar bat adin ke jeng ruai insa shim ya kan ke bentar jeng ruai ka ars pa ar pu ar ars pa san pu ar Anong pen em trai ka ching ot ngan let ya lap nam chong me nga onong pop lot ba mat la to pen dep ka ten ba ne a trai chi su Atrai Jesu lembaca kritlot toke kom bashem ngau pa o Petras bolap deng kong nong pen em ba os ngau ba me don rengkat hangaro ai bor mensem atrai Jesu lembaca kritlot toke pangan ya lap ya ka gospel Yan snow ka borjong ka Baki bruken sham jinkendo te o man simbok hanga Try Jesu lembaca kritlot toke ai bangan ya lap nong pen im bukot ben taki bapop akin nge ha u ken kongo yo hado jog ding ken ngop rai Jesu lembaca kritlot toke Reverend Moderator, iba penyat, yakni ke jing syakri belai, hakni ke step. Ki nongkit kam, jong ke sinot barok. Ki pastor, ki balong ki kepa, ki men, bat ki para ki jonga, hakalengka kajong utrai. Kumjuru ki para syakri bat ki pastor Nanwin Powell Davis bat Hugh Powell Davis ki belong ki syakri kajong utrai nakabalang kami kajong inari Wales. Reverend Dirembai moderator jong KHP Assembly, but Reverend S. Carr ki balong Senior Secretary jong KHP Assembly. Ki pastor bagi nong syarai ki bawan kum ki fraternal delegates na kay Synod hapo jong PCI, but mapi baro upay lang jong ublay.
napo jong kasinot bat na syabar bat ki para bangit ki balay wan lang ru na ki way pat ki kenhun balang na shim yaga ni galat yaga ban ay kublay api haga kalteng ga bat hyang tam ga jong utray bat unong pen em jongi uci sukres. Reverend moderator ngan shimru yang nikalat yagaban wanra yaga jing kublay ga bakar pang hapi upai lang jong kasinot naki samla puli kinong trey bat kinong hikai jong ga John Roberts Theological College hakabama pi upai lang jong kasinot barok away pilong kitrai ki jongka ublay ulakar ku yala ka jong kam bat kanika college kala nang ya syaprang mentang idan palat alspa nri pungut ki samla puli ki balawan ki balang ki prepare jong nika than chatai lammingi ki bala puli ya ka Bachelor of Divinity bat kumju ru ya ka Master of Theology. Barang it scam bahagian kita senam kita banwan dengan jengkar ku ke jong ublay ke college ke jongi kala ruban sedang no ya ke doctoral program. Tu ya ikan mau ya kan kita slam bagi kita syakuri ke jong ublay kita don napok jongka hagi jing duai ke jong pi bat ke jing kersan ke jong pi. Kecing songu ru kalong kerpang ya kan ka balang presbyterian nang nang koi bari ka sinat. Kabla ibit ban ai hanga ya kan ka benta. Ya ka bangan yo ban sam ya ka ktin ka jong ublay. Badanget ba ublay undon rengkat balau jong syakri ubaret. Bat biki ai baro ai ka ban mi na ka sentur ka jong u. Kinlong ka jing pen kubor thamai ilagi jong ki syakri ke jong u. Kabenta na kaktin ke jong ublay, ya ka bangakwa banbu kum ke nongrim jong aje selok. Lengba jong ni kapur ka bakentang. Kalau ngabang ila ban syem, na ka siti ka ba ar ke jong utimuti. Kalenong ka banengkong kat khot ka ba khat ar. Ki kentin ki ba tang ke kentin ki ba ong. Nga itu yauta ubanga nganget. Nga itu yauta ubanga nganget. Ngini duway. Ngaingu yame au blay barukpa jongi ubah beneng. Bamalalum lang yalau jong upai lang ujong me. Kibadon na po. Jong kejipi sirot semni. Yagaban yo bantay. Yagan ika duan. Hapo jong ika balang presbyterian. Hagan ika snong lengkoy. Nyaingu ru au blay. Bagakti ka jong me. Ladon lem bala ka jong ka sinot. Nado ka ski ka basdang. Bat lengba. Jong ika ski barok away. Bangi duai bo mensim jong me on ki lai lut hapdeng lau jong upai lang ujong me ki balawan ko kan rat be it habaki os ngeu ye ka jingkot it jong me ka baong tuan pianga baro ki bathai bat ki bakhia ka jingket dengan penjam ye pi meyo I au blay bangi wan ringkat lembagi jing tlot ki badon na ka jing em ka jongi Bangi wan lambat ki pop ki badon na kajing em kajongi. Henry wan bangi terang yagaban yo map temai yaki. Ngi wan namar bangi terang bangin yo ban bam yo kupu ba em bat bandi yaga om ga ba em. Ngi wan try lambat ki umat haga jing em kajongi. Ngi wan ru lambat ki jing kit ki bakia ki badon na kajing em kajongi. Henry ngi wan Bani terang bani yok sengau temai bagak ti ke balam mong ke jong me kan nyap no iki umat kan sop spang iki dok no ke jongi bat kan pentelun no iki mau ki bakia na ka jing em ke jongi shimti temai lo jong wisyakri overret
betlot bat bom dondor ai ru em re ai bom men sim khut kabor sai sien pat on le elaga jong ga benta hagaban penjanai ke ai baro yaga bau syakri jong me ulayo yaga ban pen kre ban perkhat ban puson hagaban sam ini ga tin ga em ga jong me ngipa ni ga ne ka tong try bat nong pen em jong i Jesus Christ. Amen. Kani ka benta jo ka tin ka jong ublay kadai ka ba u apostol Paul ula tho shawai pat u para syakri jong u Timothy badi kini ki artali ki sithi ki ba u tho shaw Timothy la jutip yaki kum kita ki pastoral letter ini ki sithi ki ba uju kren ba uju kentu bat ki kam ki biadai haga jing syarai ya ka balang ka jong ublay balaong ba upo la tho ya kini ki sithi men ba udang don na ka ying bendi ha kahim apo kanong ba room bat ka men sim ka ba ngau kia kaba udon ya uni usamla ya kaba ulatung banlong unong syarai haga wei ka balang apostol Paul laong baulat ho dagini kentin ya kaba ngaliyo ya ban puli balai bau apostol Paul ulat ho ini kentin syau Timothy namar bau ken mau yau ni u syakri u berwet u jong ublay u badang pediang syen yau Chris men bau le yos ngeu ya kajing yalap ka jong upol ya kajing penim ka jong blay leng bau Chris haga snong halestra haga snem sau punyau hadin jong Chris utip bauan na ka long ying kabam syam le itu yau blay ubaim bat kum ta laong badin ba ula pediang yau Chris barwayat bon snem bat ula thung yu ban long kumunong syarai henry na kapol sya kapol uju yu asngeu bau Timothy uju pentip ya lani uju eslok bat ya kata gajing syepti yang gaba udon ya kita gijing telot kiba udon bat gijing kiba ya kendu hakataka kam syarai balang gajong bat kumta upo aluong ulatho ya gani ka benta sya uni upara syakri wong ko Timothy netep balai bangalala ban sya ya gini ki baro ya kiba me malaya kendu akajing syakri ke jong me lakalong ya kajing syak lentem mau lakalong ya kajing duk lakalong ya kajing kerdu lakalong ya kajing katling lakalong ya kajing syak ten bisyar uang namar ngala itu yauta ubanga ngalangit batkum tangin pet kendiat kumno bau ni usyakri jo blay ula yakaban ong ni gini kentin banga ngala itu yauta ubanga ngalangit ngan supan kan mau kendiat sepang gajing gajong bagajiyat lenti gajong yakabangi baro ngilatip ban ngilayos ngeu nagapol syakapor laong balakha yau ni usol hagasnong hatarsas bala penhe pensan yu haganong ba ha Jerusalem hagi gijat gijong kamelil ban penlong yu uwei nagiri ustad bat kiri usyempang hapo jong atagari kaba uim bat ka wei pat ka jinglong kaba ne usol udon
hai tagi ski kijing long samla kijong u kalong ba ula long uwei nagi tagi samla rang ba kiba shithem but kiba long unong shu na wakraw jong ga balang usamla obom kwa ban yo sngew yaga garteng ga jong u Jesus Christ haga jing im ga jong u usamla obom kwa yaga ban tip badi ga ban itu yaga tagi bala pediang ya u Christ barga ktien ga jong u blai ga tu yaga jing jong ga do nut ga jong u ga ong ba ga wei ga por habau yai lengba jong kata kanong ba ula shem ya upat ba obabun ubalaya lum bat enda ula poi hajan uyo i balalan temau ya u Stefan baraba ula keli balai bepilai len temau ya uni usamla ki ong namar baula pediang ya u Kris kumnong penem ujong u bat namar baula ya lap ya u Kris kumunong penem ujong u upo uni usol ubang itip ya u da kata kerteng kata kepor haga jaka ya kaban isen haba uyo i ki mau ki baha baga kli bada ka met ka jong u haba yo i ki snam ka batoj haga met bada ka kli ka jong u Stefan haba yo sngaw ka jing or ka jong u ka jing isen kam shem lami naka do nut ka jong u ni usamla Hene ka tin ka jong ublay ka ong ba ulayo mensim bangaru nga kwa ka ban le ya ka ju bat kumta laya thu yang iki kam ju ke apostol nagalonong ba pra ka khat menakong hadu ka basan kumno baula le sya kita ki rangba lengdo ban pa ni ka jingbet la ni ka permission ban sya ya u ba uru unle ya gaju ngan le cha Damaskus tang da ka wei ga jing tumu ya ga ban kem ya ki Kristan ya ga ban pensitom ya ki Kristan ya ga ban set bendi ya ki Kristan wat ya ga ban penyap ya ki hene ga tien ga jong blai ge thu hakal nong ba kendai ba kalenti sa Damaskus upor ulaya shem ya u Jesus Christ u Jesus Christ lawan ya kendu ya u bat kani ka jing kendu laong ba la saindur thamai ya ka jing em ka jong uni usol bat ka bami nang ta laong baula pediang ya u Jesus Christ kom unang penem ujong u bat kani ka jing kendu bat ka buram ka jong Christ ya ka baula yo i lengba kata ka jing tengsan laong kala saindur thamai ya ka jing sautu ka jong u ka badai sya pang utrai jeng i Jesus Christ ka jing sautu ka jong u ya ka jing yap ka jong Christ halo jong ka ding pna bar ka jing sautu ka jong u ya ka jing em bat ya ka mission ka basa ha ka jing yait lenti ka jong u bat kumta haba ula pediang ya Christ ha ka jing em ka jong u ula keli ka wei ka jing keli ayu memon yang banle bau try jeng i Jesus Christ ula ya lam ula pen sngew bar ula ya thu ya u bangan pa ya me bamen long u missionary hapdeng jong i gentle bat kumtan nadu kata upo ula mino na Jerusalem ula ya chakaleng jong to ka perthai ka ba UM lakalong sa Philippi, lakalong sa Ephesus, lakalong sa Rome, bat ki way par ki jaka, yakaban yalap yaw Kris. Bakat siya ka ba uulit, ulayo ay kaban tung yakabalang ka jong ublay. Bat lengbang ka ni ka jing syakri ka ba ulaay, laong ba ulay kendu, yaka jingduk bat ka jing kerdu, nama ba ulahap yakaban i'no, yakaplan, kabab baka kabawla don nakabantala ka jong kaching em ulaham ru ya kaban ikendu ya kaching sya pensitom hau patsya jong kahimarum nama ban yalap ya ukris hakatu ka spasnem talong persya ya ka an jong upatsya jong kahimarum ula kendu ru ya kaching katling ula kendu ya kaching sya asat bendi henry ka ktin ka jong ublay ka ya thu
bahado ka jingyap ula syakri yau kres. Bat kabakraw tam ka ba ula le kalong. Hakaba ula ino yakani ka benta kabakraw juga ktiin ka jong ublay. Hakaba ula tho yakini ki shiti syaki balang ibadang untuk kapor. Ki balang ka nongrim jong ka jingait nakabenta ki kun ki jong ublay. Haduk pani kapor yakabangi ngiem. But day halo juga ni ka jingyait lenti. Ki bahaba ula paidin. Ulala ya kaban ong ngala ya kaban sya ya kini ki baro nama ngala itu ya uta ubanga ngalangit bat halor kani ka benta ngan kren ya ki laitali ki pang ki biadei bat kani ka nongrim ya ka bawa apostol Paul ulaseng nakabentala ka jong ka jing ka jong u kabanengkong kajinglong kenrat kajong ukres kum kajing itu yau kajinglong kenrat kajong ukres kum kajing itu yau bat upol haba ukren ya kani kabenta haka siti kajong u syakita ki para bengait haka balang harum kibengla man syam haglenong kaba sipau kadkot kaba kendai uong balada ben plashena dalaka sentur yau jisu ba ulong utrai ban mengej haga donut bau jisu ulapan mipat ya u nagi bayap on pen ya me bat kumju haga siti syaki Filipi kalenong kaba ar kadkot kaba sipau ula tho yagan ka benta wong haga kerteng ka jong jisu ka kho siu baro akan dam baru telit baro on pla bau jisu ulong utrai kane ka benta kabangilaban bu aga ktien nongway the lordship of Jesus Christ haga jing ka jong shimet lani hapo jong ka balang bat ka lang sa lang hi barok away kabang yo haga jing hikai ka jong apostol Paul kalong bangimla ka banyak klat ya u Jisu komu kres bat ya u Jisu komu trai kabamot ukre u Jisu komu nong penem kaya rengkat baru Jisu kom utrai nama kata ulah banang ni berwong baladamen plashena dalaka sentur ya Jisu bau long utrai ban mengej aga donut bau Jisu lapan mipat ya nagi bayap on pen yame lengba kini ke spak snem baka balang kala don kini ke ri ke jongi palat ngilayok sngeu na kapor siya kapor balaya lap berbalai kai syapang u Jisu kom u kres lane u Jisu kom unong penem bat bot sin ngilasange no tang hangta bagi kon hapo jong ka balang ngitip ya u Jisu tangkom ukres henry upol utaw baong ngangala itu ya utaw bangangala nget uang itu ya om tangom ukres henry nga itu ya kumutrai haga jingim kajonga bat lengbagan ka jingikai ka jong uang bangimla yakaban kren yau kres yau Jisu tangkom ukres klem da pediang yau kom unong penem dan ingimla ban pedeng tang siteng ya kata ke kima ka jong ublay dan ka jing penem ka jong ublay lada ka deyengi bengin pediang yau Jisu upol wong nyihapan pediang yau kom ukres bari kaban pediang yau
kum utrai haga jing em ka jongi bat kani ka jing long kenrat ka jong u Jisu laha ka perthei laha ka balang laha ka jing em ka jongi shimet ka don haka ya ka bor ka don haka ya ka challenge lakalong ya ka balang ka jong ublay lakalong ya ka perthei lakalong ya ka jing em ka jongi shimet o Petros hadien bala penbaptis yo daumen siem bakhoit badadien ba ulalej yakaban yalap haka sorba jong ka Jerusalem ula ong yagini ki kentin hagita ki rangba lengdo hakalenong ka baar ka khot ka balai pun riwong haki kam jo ki apostol to ka ying Israel barok away namar kata kan tips kem bau blay ula penlong utrai bat ukris yau ni uju ujisu ubalasa narpna bat kumta kani ka kubor kani ka por lengba ka jingkren ka jong apostol Paul ka khot yangi kum ka balang ka jong uplay ya ka ban puson ya kani ka jinglong kan rat ka jong ukris ha ka jing em ka jong i ka jing kamot ayu banong bau Jisu ulong utrai ha ka balang ka jong i ka lordship ka jong ukris ha lord jong ka balang ka balang teng teng ngidon ka ni ka jing sotu baka balang ka day tangpom ka organization teng teng ka ni ka por ka bangiem namar bahapan register iki balang gi sinot bat organize bat ki kenuot niam gi beper hakamat ka an ila kalalong tang kita ki non governmental organization Henry habang ipai siya kani kaktin ka jong ublay habang ipai siya kaktin ka jong ublay lapan don kam da kaktin Greek Iglesia kabangmot ka balang kam theo ya ka building lani ka cingtay ka balang kam theo ya ka ta ka organization lani ki structure bat ki an bat ki rule ki chongka Henry ka balang katkum ka tin ka jong ublay long bala pendon kam da ka kentin iglesia ka bamot ka batheu ya ki kenhun ka ba ublay ulakhot bat ki ba ula penkerpang naga ni ka perthai baru Paul haba Ukren baru hikai ya kita ki banget ha ka spasnem ka banengkong bat ka ba arwong baka balang kadai ka met ka jong ukris haka siti ka banengkong si kinong korin kat khot ka bakat ar bat kalenong ka bakat ar kat khot ka bar punyaw uang kumta te mapi pilong ka met ukris bat ki khot jongka halam marway bat kalenong ka bakat ar kat khot ka bakat lai jong ka ju ka siti wong Namar way naman daw way umensim lapan baptis yangi baro ya kaban long ka way ka met lagi Jew lagi gentle lagi meraw lagi belait lut balapan di yangi daw way umensim badang ni upol uban ka balang kadai ka met ka jong ukris punta Kadang ka jingkot yangi kumi kon changa balang. Kadang ka jingkot yangi kumi nong syarai hapo changa balang. Banyo ban bat skem yaga ni ka tenrai la ni ka jing snotu ka baka ktin ka jong ublay ka yatu yangi ka balang ka day ka met ka jong Jesus Christ. Bal ka jingkali kami la ka balang ka day ka met ka jong Jesus Christ. Way ukli jong gani ka balang. Gani way utray halor jong gani ka balang. Kaktiin ka jong ublay kong. Day tang u Jisu ubalong ukli jong gani ka balang. Kaktiin ka jong ublay kong bau day ukli
jong kabalang Henry haga jing yait lenti ke jongi habangi pule ya ka history jong kabalang haga perthai habangi pule ya ka spasnem ka banengkong ka ba ka balai ngisu ternat ban pule ki kam jo ki apostol ngisu ternat ban pule haga gospel jong Lukas balatho ya ka history jong kabalang bat hang tu ngi yoi baka way naga jing sngutu baka nongrim ka baskem ka baki kristan ki don naga spasnem ka banengkong kalong baki day ka ban pla bau Jesus Christ uday utrai kata ka jing pla jong ka jing ngai lan ka jing ikai song tenrai bala ai nengkong niki ka cradle of faith bat kumta laong bawat habaki patsha jong ka himarum ki penbenar badon tangu wei utrai baru tahu dayu Caesar bad ba phimla ya ban mane ya ki wei pat ki play ki khon kristan ki ba em mak tu kas pasnem kimla ya ban pediang bad ka mi nang ta tolong bala penyap ya ki la pen sitom ya ki bala aibam ya ki haki kla bad ki sing daki patsha jong ka himarum tang na ka wei ka daw bagi ong dai tang u Jisu ubalong ukli halor jong ka balang om upatsha jong ki marum Henry hagajiyat lenti jong ka balang enda kala poi ka spasnem ka pra ka ba khandai ka ba shipau ka ba khadwei khada hadu khat sau ki ong data ka middle age lame ka ta ka medieval period ka barang kala yai lengba ka ta ka por ka ba ki ong ka dark age lani ka por ka ba dum tam bat balai la khot ya ka dark age ne ka por ka ba dum tam maka dei ka por ha ka ba ki nong yala ma po jong ka balang ki khot jong ka balang kim shem la itu shu ya u Jesus Christ kumutrai ha po jong ka balang kim shem la pediang shu bagai jing hikai ki jong u kin long ka nong rem jong ka balang bat kumta ka don kacing ya di kacing ya thit ya ki bor hapo jong kabalang kadon kacing ya keni ya ki bor hapo jong kabalang kadon ki bukan ja perthai ki bala rung bat ki bala ya lam bakla ya balang hakan ni ka medieval period ni ka spasnem ka badom bat ka mi nang ta kalong bau blay ula iPad lengbau Martin Luther lengbau John Calvin ya ka reformation banwan ra biang ban thung biang ni au Chris kom utrai halor chong ka balang ka jong u bada bangi pai chang ni ka spasnem ka bangi ngi im ka jingkali kami la ka balang ka jong u blay lakalong ka synod ka presbytery lani ka local church ka bangi ngi don hatong ishim ya ka bakalong ka met ka jong kres hakabangi iwei pe iwei dot i jong ka ngi kren ngi trei ngi duai tang bantei ya ka ni ka met ka jong kres daga jing sngo thu ba u Jisu ulong utrai halol jong ka ni ka balang Henry teng-teng abangi pai siya ki history juga balang kabangi im hagini ka spasnem lakalong hagini ka ri India ka ba i ka jongi ngani ka ni ka ri ka jongi teng-teng i bena ya ka jing ya khang tala ya ki ying mani lada u Chris ulang u kli jong ka balang hatula mo banong bangila ya ka ban khang tala ya ka ying mani lada u Chris ulang u kli jong ka balang ka met ka jong u hatula mo barwan ra ya ka jing pai ba ka jing pra hapo jong ka henai balai ka pai henai balai ka pra henai balai pe ki khang tala madon ki wei pat ki bor ki ba ong ngalong u ken rat hapo jong ka ni ka balang ngalong u trai hapo jong ka ni ka balang bat teng ha ka jing nyai lenti ka jong i la ka jing perkhat ka jong i ya ki kam la ka long apo la jong ka balang da bangi ngi don hagi dorbar hagi komiti hagi jing yalang
Ngila nem ya kaban yoi ya katakan lordship. Lani ka jinglong kenrat ka jong ukres. Habang iya keren, habang iya selok, ya ki kam jong ka balang. Lani ngila shim, ya ka bor halo ladi. Lani ngila wengno ya ukres kumutrai baru klik du jong ka balang. Bangi kuwa baya ka mon ka jong ingin le. Ya ka jing sngew ka jong ingin le. Ya ka jing kuwa ka jong ingin le. Bat ban tung ya ladi. Ha ban long ikan rat. Halagi jong ki balang ya ka bangi ngidon. Ujisu wong klem manga pimla ban le ai ru em. Bangangai badai tang ujisu balong utrai juga balang ubala ban le ai kata. Henry hang ni ki por ki bangi ngi em. La kalong hani ka spa snem ka bangi ong ka medieval period. Ki don bon ki ba ong tu ka spa snem klem manga pimla ban le ai ru em. Bangi siap ti yang yo bagi ni sngi ki don ki bor ha balang ki bala banong klem manga pimla ya ban la ru em. Kani ka lordship ka jong ukres dan ka jong long kenrat ka jong ukres kadairu ha ka jing em ka jong ni shimet upol haba wi thu ya jisu kum u kenrat ka jing em ka jong u kaba usha kalong ba omshu ya kamon jonga onle henai kaba keli kalong ayu memon yanga banle barkani ka lordship ka jong ukres ni ka jong kanrangat ka jong ukres ha ka jing em ka jong ishimet kalong alor kan nongrem ka ba jisu ong ngadon ka hok banlong utrai halor ka jing em ka jong pi namanga ngalatit ya pi daka dor jong kasnam halo jong ulum Calvary. Bana taka dawong pi pimlong kitrai halaga lor ka jing em ka jong pi. Namal ka met ka jong pi ka de ka temple ka jong umensim bakhuit. Bat kumta ka jing em jong i shimet. Ngimla ban le kat ya ka bangi ngi kwa. Henai ka tien ka jong ublay ka dawa nangi. Kadawa ya ka bangin le ya ka ka ba ujisu ukwa. Nama kata ujisu wong balai pikot yang atrai henry pimle ya ka mon gejonga. Ka jingkali kami badian sispa palat tali disnem baka balang kaladon hakani kari kasi bat jantia. Hatola neem bandon kidak kiba pangau sabar. Bagi kon Kristen hakan negari ke jongi kila pediang ya ukres om tangkum nong penem hendak kila pediang ya ukres kum utrai haga jing em ke jongki habang ipet ya ka imlang ka salang ka sensyar ka khadar ka bang yoi kala kalalong tang kata masa kijing ya keni bor kibalong persya ya ka jeng hikai berka prinsipal dan ka Christian ethic ka bau jisu ulabu bat lengba kini ka election ka baladep hatu ki Kristen kila leanem ya kata ka mon ka jeng ublay nambar bau jisu ulang utrai ha ka jeng em ka jongki nani gidei tang itu kinong sampisa nenengi day kita kibala penpuot ya kasensyar ka khadar hakan negari ka jongi bada bangi pai shiki wei pat ki benta jong ka jing im ki yeng ki sem jongi ki jot bat ki pra ki kon samla kentei bat chenrang ki syate bagi syaring berau haka jing di pen buat kabam sap kabalai pujat kabalong kansar kalabam du yang ini kejela hagi babun kinong song snong kideki Kristen balai kejing jubab kalong ngilap diang yang ujisu kumukres Henry ngim sem lap diang ya u kumutrai ladang ngilap diang ya ujisu kumutrai kabamut kani kejela jengi kanjin dalalong kata kahima ba
kajong hima Emmanuel. Kanjeng long kita ka syarak ka babu halo jong ulum. Bakita ki bapet hiyo ya ka jing syai. Kapan kan mau yang ya ka jing keren jong wei urang ba. Ibolong usketri jong ka wei ka kenhun ka bang patsyam la pediang ya ukres. Ima hipson roy karsiyin. Kidan gisnem ka bangadon bat i degi benai habang adang le ya kirisat ki bedai baga khasi culture. Yong ko hap nga syukwa ya ka ban ya keren bat pi kendiat. Bat ban bu ya degi jingkeli yong. Men bang adang kena yong. Don tang kendiat teli ki yang mani hang ni asor shilong. Kabang kami i ka degi yang mani ba amokar jong balang presbyterian. Bat kata ki yang mani ba katolik alai mukra. Bat umpat dayo i ya kini ki yang mani babun. Henry mentah hisngi jing long temen ngalayo i ya kini ki yang mani ki babun haman ki dong. Lakalong asor lani hanong kendong. Bangai i kini ki jing yalap ki kroset ki poster ki ba pia penlong man la kata yo man la ka benai lakalong hayaw rung hep amadan malki amadan student. Bangai i uni upat ba o babun. Henry ya tu yang ai ka wei ki jing sisayong. Balai pat bat nang bun ki ying bani nang bun ki jing sang yalap nang bun uni ukurstan balai baka negari ke jongi kanang puot balai baka negari ke jongi kanang ngop haki liang baro jong ke jing em kata kalau ke jing keli haki ba ki bom pat ngait ki bu bat ke jubab kalong bau jisu syam lalong utrai haga jing em ngajongi. Lara ujisu ulalong utrai haga jing em ngajongi. Compare lakalong Meghalaya Legislative Assembly kum ki MLA. Nginong ujisu ulang utrai bat ngin le ya kaman ngajong u. Compare lalong kum ki kontrak lani ki businessman. Compare rangi long kum ki officer ki sekretariat. Ladang ilale ya kajing ikai ke bau jisu baladau jisu lalang utrai kajing em kajongi kane ka perthai kanomlong kumni kumba ngi yoi bat kumta kajing khot yang iki khun ki jong blai la ngila itu ne em ya uta obapi pilanget ladau jisu umlong utrai compare Ladang ada principal laga John Robert Theological College ubahikai yung pastor. Henry ladau jisu umlong utrai. Ladaki kam gijonga kalong ni gaban penjot ya ka met ka jong upres. Ladaki kam gijonga kalong ya gaban penhirdor ya ka balang ka jong ublay. Ladaki jing start berkapor nga penlut. Hagaban pentok bria ya ka ni ka met ka jong upres. Kabamut ngampat pediang ngampat itu Yau jisu kumutrai haga jing em kajonga. Bat ya kita ujisu wang gordit yapi. Kumbaw laong yaki parisi bat kisarusi. Kabanta kabaar ya kabaupor ulakren lengba kani kaktin kajong ublay. Kalong banle ya kamon kajong ublay. Kum kajing itu ya ukres. To do the will of God as an act of knowing Him. Natakadaw Paul hadin baloy shem madukres. Badadin bawla pediang yaw jisu kumunong panem. Baru try haga jing em gajong u. Ula bu ya gajing keli. Ula ula bu ya gajing keli ke menengkong. Bat kata kalong ayu memon yanga banle. Ayu memon yanga banle. Habang ipai siya ka benta. Nagaktiin gajong ublay. Bat nagajing em kajong utray jongi u Jesu Christ. Kaay ka ba u Jesu uhikai.
Hakabia day bat ka mon ka jong ublay haga jing em ka jongi. Uji su la ai la ka jong ka nuksa bat kata kalong ba ula ong hagini ke benta juga ketin ka jong ublay. Haga gospel ka jong Yohanes kelenong basau ka khot ka balai pusau. Wong ka jing bam jonga kalong bangan yo le ya ka mon ka jong uta ubala pha yanga. Bangan yo pendep ya ka kam jong u. Bad bau hikai ya ki senran ya ka ban duai ya ka jing duai utrai. Ka wei na ka benta ka bau jisu ula ban galong. Long ka mon jong me ha ka khandeu kumbah beneng. Bad bau puson bat perkhat ya ka jing syayap ka jong u halo jong ka ding pna. U jisu ula keren na ka gospel ka jong Matius. Kelenong ba pun riu ka khot ka blak pandai wong kopa jonga. Lada don ka la tu ai ba kan ka khuri kan yo light no nanga. Penban om kumba ngamon manga. Henry ya ka mon chong me onle. Kapang yo i ya ka jing em ka jong ukris. Kalong be tang ban pendep. Tang ban le ya ka mon ka jong ublay. Bat hadu ka ba syayap halor jong ka din pna. Bangi i yang ni ka ju ha ka jing em ka jong apostol Paul. Bat hadu ka jing yap. Uyai pendep ya kata ka mon ka jong ublay. Bat ka tiem ka jong ublay ka nong ka benyau gospel Matius ka khot ka apway ka ong ubriu baro abo ong nga atrai uban yo le apo ka hima ge beneng henry utaken ubale ya ka mon ukupa jonga ubah beneng baro nangi kiba khot atrai met labat step kiba yo ban le syaka hima ki beneng henry ujisu ong dei tang kita kiba le ya ka mon ka jong ukupa jonga ubah habeneng. Kae kamon ka jong ukris na kabenta jongi. Kae kamon ka jong ukris na kabenta jongi. Haga gospel ka jong Matius kelenong bakan riu kad khot ka bal pusau wong. Lada unuru umon banwan nadien jonga. Ai bu un lenno ai ladi. Bat unra ila ka ding pna. Bat ban bud yanga. Kata kami kamon ka jong ukris. Ya kita ki belak pediang ni u. Balada unuru umon ban wana din jonga. Ai bu un lenno ai ladi. Ba un ra ya ka ding pna bat ban bud yanga. Kabangi i kalong bau jisu ukmi lenti bau wei uba pediang ya utrai jeng Yesus Kristus unba ya ka ding pna. Ngisu tenat habangi puli ya ka history jong ka balang. Habangi ken mau ya ka arpa arterik ubenai jun siajar praspa asau puwei. Haba missionary uba iit babanengkong uba ka balang Presbyterian nari Wales kilapa. Reverend Thomas Jones bat ka Am Jones. Haba kimi nakatla ka jong kasnong. Long kimi da ka jing tip bar ka jing sngo thu. Bakala abalong ka sin ka bakhaddu ya ka bighap ban ai kublay khaddu ya la jong ki ba i bigi ba thon ngi jong ki. Kimi da ka jing sngo thu bagi hap ban le chikari ka ba jangai. Riu penai ban yai leng ba ka chat. Hakabakila banyak kendu ia kejing bat ia kejing tenju. Ban mau bat kau kurim kejong habakila poi hang the hapok Kolkata haus nem jeja praspa sapuai. Kaban nengkong habakila ia kendu kalong baka kurim kejong ka Am Jones kalakha ia ikun bat ilayap no. Bakal hapan tep no ia hang ta lembat ki umat. Henry kelahapat ban mi no adien katukan ni benai. Pada kalian kenda sya syatak ban wan kiu syatai sya sora.
Ban yuk jat aka arf artarik ubenai Jun sia jat praspa saupuwei. Usnem yakaba ublei ula suit rungsiar yaka history juga balang bat ka jat benriu ka jongi. Bat endala poi amdon yin mission hakabakila igabansa. Hapedeng ulabba jong ketu ka liurba asara. Henry la bala pediang yin basa ya u dau tau sipai ubadon hang tu ka jaka. Bar kila im tang kendiat snem hakaniga ri ka jongi. Ka anjun kala klap no adin katu kana snem bagla I no yai kun bau Thomas Jun unri marwai. Baru Thomas Jun ru hadin katu kana snem kila klap no. Kila du no yaka jingsuk akan ika perthai. Henry kila jiet ban ba yaka ding pena. Wata pedeng ka jing telot yaka baki ki don. Haka jing em ka jongki. Henry kila itu yau tau baki kila ngait. Bar kila jiet yaka ban ba yaka ding pena. Ban yaingu ya ublay. Ba ublay ula kerku yaki kam ki jongki. Bat ublay leng ba usembay yau baki kila bet. Menta ulah saya ke ding ba, yau ding ba, jangka balang presbyterian nak ni kari kasih caintia, bat kumju akan ni katan syate lam mingi. Nalor kan ni kabentik ka try jengi Jesus Christ uang ru, hau Lukas kelenong ka bakat sau, kat pelai pusan uang, pilong kemelu jangka perthai. Bat pilong kajing syai jong kaperthai. Habau Jisu ong pilong kamlu kamut bau blay leng bau kres udon ya kan ikamon. Bakalong kamon ka jong u ba ki senran. Bat mangi ki bala pediang ni au kres. Nginlong kamlu hakan kaperthai ka bangi im. Bat haba kamlu kadon kapuut kamdon. Bada baka jing syai kadon, kabut ka jing dom kamdon. Hatung ilalong na kamlu halaka jong ka yin ka jongi, halaka jong ka shnong ka bangingi haka office ka bangingi tray, haki school ba ka bangingi puli, haki jaka ka bangingi bela, kalong ka jing keli, ya kabakan ka ktin ka jong ublay kabu na kabenta jongi. Bangan penkut. Ya kan ka jing selok ahni ka por. Da ka way ka jing im ka jong uway u pastor u jongi. U balapan pau dala ka jong ka jing im. Baulai itu ya uta u ba u ulanget. Da ka ba ule ya ka mon ka jong ublay. Ha ka jing im ka jong u. Ka kerteng ka jong u ni u pastor u jongi. Uday Reverend Rai Bhajur Cerwa. Uday ukurim jong ikong takemon majau. Ikun nengkong jong Reverend Dorka. Bari kakat praspa kandai pau AA. Ulatrei kum sub inspector of schools. Kabumut hakatu kapor. Ulayo ban im ya kaching im kabasuk. Bat kabadap karhai. Mau kakurim ka jong u lembat ka jing hangatai hasor silong. Henry kala don ka jing kot. Kala don ka jing kot bat ka jing dawa. Bangi don kam yaki missionary. Ngi don kam yaki nong yalap yaka ketien ka jong ublay hangatai hari lusai. Ka bangi tip menta kum ka jela misoram. Uni usam larang ba bat ka yin kitip ba ladang ilek siya kata kajaka ngindu no yang ni ka kam ka bangi tray ban ngindu no yang ni ka jingsuk ban ngindu no yang ni ka spa ban ngindu no yang ni ka jingdap karhai henry usu thu pat bakalong ka mon ka jong ublay ya u bat ko kurim ka jong u ya ka ban let. Bat kum tau snem kat praspa kendai punyau. Mau lembat ko kurim ka jong u. Katakiman majau.
Kila lech lang bat Reverend D.E. Jones. Sha rilushay ban long kom ki missionary ki ban nengkong. Ukenyi ujong uha ba ulah yo asngeu ya kani. Ba uni urai bajur. Uni sahab officer, ubadi persa jong uangan resign no nagakam ya kaban lech cari lusai ulah khot yo doktor uang bau ni khun janga ulah yo cimpang kli persa janga ulah yo cimpang kli ulah pak sumar hau Henry Reverend Rai bajur uang ya kamon ka jong ublay ngan le bat ngan ba ya ka din pna bat kumta uladon hapo jong katai kecela bat ki prabengej hami soram ki yai ken mau i ya uni orang ba bat kumju ya ka kurim ka jong u pada dien melapoi bon ki missionary hari lusai uang upai ka khmat syakitem jogari boy ki baha ka tu kapor omdon missionary station hari boy kalang ba phla ki mission station ki donlut Hawes kasihil, hamairang, barki wei benta. Kadon cekitain sora, kadon cekitain cancahil. Henry omdon missionary station hari boy. Maka dia ke caka ke tukapor ki ong, maka dia ke caka ki babon ke cingpang malaria. Henry uni orang ba andalawan dari lusai ong. Ngangan lej pat syari boy. Bansa barki brio ki badon hakatu katem. Banda ula poy yang tu. Ulap pagajing sitom ka kraw palat. Wang adon kam ban yo ay kajing start. Kabiya day bat ka kam sumar kya. Kumta ula lej syariwil. Haus nem siajar. Kendai spa kendai. Hadu siajar kendai spa sipaw. Ban lej ban pulia doktor. Bat enda ula wan nangatay. Syam la syong asor. Baru syam la kamay spa dengan kajing start kajong u. Henry ula lipai syariboy. Bat ulai yap la ordin yu haus nem chia ja kan dai spa sao haka assembly wala long am maukar baradin bula syakri kum apostol jong kari boy katu katnis nem long bula yap no aka laiterik ubnai February sijar kan dai spa kat sao bala tep yu hau lum jing tep jong ka balang presbyterian hamau rong bat ki parabengej bi i jong kari boy ki ai ken mau Yau ni usyakri, ubla ba ya gading pna, bat ubla jit ru ban le ya kamon ke jong ublay. Ki prabengej beit, ke kubur ba apostol Paul ukot kalong. Bangin itu yau tau banginget, daga bangitung ya kum utrai haga jing im ke jongi, bat ru ya kaban le ya kamon ke jong ublay. Nakabenta ka burom ka jong u. Amen. Bentang nyok ban diang no iki jing aingu. Bat kat bang nang diang iki jing aingu. Nyok iki jing ruai. Jing seng kena balang lengkoi. Balang presbyterian mau plang. Balang presbyterian priyong. Bat standing koya jing seng samla jakrem put jeut presbyteri. Ikat bagi ni ki samla ki iwan ban yang ki cakapan ruai ni ruai sidkhot ka jing ruai ka ba chispa lai phukndai Ape ki ma chong nga ban yo ika Buram ka tin jong me par Jing
Ublay ukpau yung ibahabneng tabi heri kapor ngi ai ngu yeme. Bangilak wan kumni kung pai lang jome to i. Hadi kejing syakri kejing mani kejing yeme to i. Kum ko sang sinot kejing peace not serve me. Ngi ai ngu ublay ho limakan kejing syakri. Ngilak wan yos ngo kubor kejing mau syak jeme. Kalau kijing baman siam tapi bantai kijing long kijing imjungi, yupik kijing kuon kijong me. Bahan ni kapor tapi ingi wan lam tapi ingi kijing ai kijing, segakam kijong me. Ini wai au blai man son pediang man ker kui au blai ki. Ban long kijing kersyahan ni kam kijong me. Ika sinat kijong lagi kam ke bon setap bagi projek ke bon jong kali. Ker ku au blai ho. Ika wei po wei di ke belah nok sini kejing ai ti. Harba ngilak tapi oh. Dan lo kejing ai ki mi ai si kam jame. Ngilak pan ai ti kejing im kejing itu. Hamen dalak balong si tu i. Utrai ukun rat jung im ji. Na kejing im jungi ki long kejing im. Penan buram ki kerteng ke bakhu jame. Kejing im jungi ki ban long tu i. Kejing kerku ye ki wei pan. Ngidwai obleh oh.
kerku boleh ingi kum kesenai prakoi ngi la ban ya sya prang i enda ka buram ku jomahi sngo ka bungu jingi ngidam ngi pan kar par ka ni ha ka teng trai no prim jingi Jesus Christ amen Boleh sibun ni nong sementara baro agak ke jenseng agak ke stem. Duduk kepalang ni nong stoi ai jing roi ribai bal nang ta sengkena balang lengkoi balang mau plang balang peryong basan ni koyar jenseng samla dikrem pujut ai jing roi koyar ni kopor. Ai ni kisur ki bas nu tiang ki basunat iwei baduna kelong bun ngingim sutu isu iki ketim. Tengah cai kabak kodok yang ni bangin dan kamru ban sutu ikin tin bak ruai kaban kata ya kadonut jong kibapun. Te ngej ba pinang yele ba boleh nang kerku dan kat ba pi baro ha kipor nan pinang la ban secure try lang ba kijing ruai. Te mentang ini poin penuai kijing seng se ya pad kipor sibice Siteng ngini ruai ke jeng ruai ke banyak sispa arab huwei tang ke dekot ke benengkong haduk ke basal. Tuan men sim tu men pen klan kiko jatha jonga aingan yo ida kajinge kata karibabha kata karibabha kata karibabha kata karibabha aingan yo ida kajinge kata karibabha bangan ino ya kari klau rishi tombat jingpang ya rushari kijing snowba jongka kiai sabang jongka kiai sabang John kaki ai sabang John kaki ai sabang Yai rushari kajing sloba John kaki ai sabang Ngasahaken rokong nong ap baap jin syai kasngi ngakwa kami kaski bakrau kajeng job kalbari kajeng job kalbari kajeng job kalbari kajeng job kalbari ngakwakan me kaski bakrau kajeng job kalbari kijing skaupa pertelaja jenbang jongki ladu om don basa kajing skaupa tang ya roji susyu tang ya roji susyu tang ya roji susyu tang ya roji susyu on dan basa kajing skobha tang ya roji susyu Hakabawahin do tada ay bakajing ay kabadab biang kajong utray jungyo Jesus Christ. Kajing iba kabanabom jukut kajong blay bokpa. Kajing selok kajing hikai kajing pentingin kajong blay umensim bokoy.
kini lai ke jingkar ko ke jauh blay jongi kini yai song sa rengkat bagi hang ni bagi kon ke jauh blay hak leng sao dong jaga pertai nadu menta siruki bom jukot ro amen